Ka kynhun ki nongñiah auto hapoh ka lama ka Nongpoh Radiant Auto Owners and Driver Association mynta ka sngi ki la wah da ki lama ïong ha ki auto bad kumjuh ruh ha surok bah National Highway ha sor Nongpoh kum ka dak ka jingsngewsih halor ka jingkhlad noh u Dr. D.D. Lapang bad ban pyndep ruh ïa ka jinglehniam ba khatduh mynta ka 15 tarik Nailur. Kum ka dak ka jingburom halor u shynniang u bynhei ba u maheh Dr. D.D. Lapang u leh ha ka jylla ka dong Ri Bhoi, khamtam ba u dei ruh u founder member jong ka kynhun, kim lah khlem da pynpaw ka jingsngewdiaw bad ka jingsngewsih namar ka jingkhlad noh u Dr. D.D. Lapang ka long shisha ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jylla bad ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Bad kum ki nongñiah auto hapoh ka jingïalam u Bah Banasar Lyngdoh kum u president ryngkat ki nongïalam ba ha khmat bad ki dkhot, ki la leit ruh ban leh burom ha khmat u motdur jong u Dr. D.D. Lapang uba la pynïeng ha phyllaw ka Ri Bhoi College da ka jingleit buh syntiew bad kumjuh ruh ka jingduwai ba kyrpang na ka bynta ka mynsiem jong u Dr. D.D. Lapang ba kan shong jahthait julong. Oi, phra member baroh, ba ñiah kali, ba ki don sa kala ne. Kena kena ini sa ka, kena. Kena don matalang ne, kena jong solen ne jong. Ini ko. Ba ni. Sa jan ne. Ngim lah khlem da don ïa kata ka jingsngewsih kaba khraw ïa ba ngi la duh noh ïa u riewkhraw jong ka them Ri Bhoi. U dei ruh na ka jaitbynriew ka jong ngi ba ngi la ïoh CM la naduh ba ngi la duh noh ïa une u CM ba la khlad ngi mynta ba D.D. Lapang ma. Te ngim shym la ïoh CM shuh. Ïa na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ai wat la kata tu kam sngewpher. Hynrei kan long ka nuksa ïa ki ban wan nadien. Ba tu kine ki rangbah ngi dei nang ïohi ka por sha por. Ba ngi dei shu long ba ngi sngap. Hynrei ngi wan hangne da ka jingsngewlem ngi ba dei sha ïa u riewkhraw jong ka them Ri Bhoi ka tam u long ruh u MLA jong ka Nongpoh. Ba saw sien kynthih um shym la lah ban khlem da no da no. Te haduh ka khyllipmat u sngewbha da ka jingshongthait da lade hi. Ba aiti pat sha kiwei ba ïa pateng. Ba mih da ka them ka jong ngi. Te ngi wan hangne ka por kumta session la dei ruh u founder la ai jingmut ïa ngi ha ki snem ki 2001, 2003 ngi la wan kata. Te bad u don ki president ki barim naduh ki snem 94, 93, bad Lila Tusok. Ba u long president ka por. Te na ka liang ba D.D. Lapang u long advisor ki snem. Te kine ka session jong ngi la pynbynta ha ki donation ba pher ba pher. Te ngi ïai pyntlun haduh ki sngi mynta haduh ki ban hiar pateng haduh ki rta ka jong ngi ruh. Ngi la pyntlun ïa kita ki nuksa babha. Hooid, kum ki briew ngim don ïa kata ka jingbiang ne, ka don ka lait ka lait, ka jingduna. Wat la ngi don ha kane hangtai ka jingduna hynrei kaei kata ka jingbakla ngin ym ïoh, hynrei ngin shim ïa kaei kaba bha. Hynrei lada ki riewkhraw sha ki ïalam ïa ki bha ngin, te bud dei jong ka. Ba ngi wan hangne ngi ai ka jingsngewlem ruh sha ki bahaïing bahasem, khun, ki ksiew, ki lok, ki dang don hangne sha ngi ai ka jingsngewlem sha ki. Ngim lah ban poi sha sor mo, don hangne jong ki jing bamla jong ngi, namar ngi leit duh shatei ngi la sngewthuh ngin ym ïakynduh ïa ka jingbun pait kaba khraw. Te ka jingwan jong ngi ne ruh kaei kaei ka dak, namar ka dkhor ka dei ka mynsiem. Haba don ka jingsngewlem, lada ngi sngewlem nang nang nang, ka dei kata ka mynsiem kaba ngi sngewlem nang. Te ngi wan hangne ka por ka mynsiem, ïa ka dak, ka dak ka jong ngi, ka sngewlem.